Ym dei kum kine kiwei ki plastic. U Deputy Commissioner ka Ri Bhoi u Abhilash Baranwal hynnin ka sngi u la pynlong ka jingïalang bad ki nongïalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ban weng ki jingeh halor ki 16 tylli ki khyrdop siew khajna ba la kynnoh ba ki long be-aiñ ha Ri Bhoi District. U President ka Synjuk u Bah Moslander Marngar u la kdew ka jingshah dawa pisa bun sien haduh 200 tyngka shi khyrdop na ki nongñiah trok. Na ka liang u DC u la pynthikna ban shim khia mardor bad u la kular ban ïatreilang ban pynduh ïa kum kitei ki khyrdop lum khajna kiba khlem ïoh jingbit. Lada kin khang ka aiñ kin leit shuwa ban pan jingbit shuwa ban wan shane mo, ban ïoh shuwa ka kot, ban ïoh shuwa ka permission, te ka mut kan ïarap shibun kein ïa ngi. Namar ka council ka sngewthuh ba ïa kane ka kam ki dang lah ban leh ki paradoh parasnam jong ngi. Te ai lad ki paradoh snam jong ngi kin kit kin bah ïa kata. Hynrei lada shu shim pisa, lada ha ka kyrteng jong kata ka, jong ka trade gate ngi lap mynta, ha kyrteng ka trade gate ki ong o ka dei ban lum ïa bar jylla, teng teng ym lah shuh ban classify. Ïa bar jylla ruh shim 500, ïa bar jylla ruh shim 200, ïa ki kali Khasi ruh shim 200 bad 500 kumjuh. Ïa kane nga sngew ba ka long ka jingkren kaei ba ngi kren ka long ba ngin ïatei. Ngi kwah ban ïatei, ym dei ba ngin ïa woh nia kaei. U MLA ka Jirang